Trubor nakaslem jong Nongïasaid Hima. Hynmen jong raja Raghuvanshi Vipin Raghuvanshi ulawan poi shishilong hasngi baar ban persha ikjing ai jamin ki laingut kata Silom James Lokendra Tomar bat balbir ki basha kno akjing penyap ki raja Vipin habekran berkilat bathai khbor ulong bagjingwan jong gaderu ban shimi kasrnot bapentikna ya gajing yap jong para jong bat ban puli banya aru ka kaipot postmortem ban sngothu shaphang ki jingshisha bralap gajing yap jong raja ulong ru bakin sa ujor shaka yeng bishar ban kenta no ya ka bai jamin jong ki laingut Vipin ulakno bo Silom James watla ulapen julor ki sakhi ulayo ru ekalat bo unyo jamin Shushu ula Pynpaw ke Jingsngewsih halor ke jingle Govin Hynmen jongga Sonam ulaong bo Govin uong bo Jingsngewsih bat Pynpaw ke jingelong ringkat ha ke jingwat ya ka hok hendai ha ka liang ulawan jar jar shishilong klem pentip bat penya lagi Nongïasaid an na ka benta ke Sonam bat uraj kushwaha kani kala Jingsngewsih jore ka long yeng long sam jongki Vipin ula pentip bo unde jungo e ka jaka sora ke bedai ka jaka bo uraja ula sha penyap bat un penlong ru ke jingdwai nak benta ke minsim jong upara jong ula a jingero ekipat ba ki blerap banlap ke jingshisha halor ke jingja bat ukerpat deki bikin beteng ban a jingkershan omtang ban wat ke jingshisha hendai ban yo ru ke jingbishar ke bahok